Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari, ka SUV kaba paw tam jong ka India, mynta ka la mih ha ka jinglong ba thymmai, ryngkat bad 15 tylli ki features ba nyngkong eh ha ka segment. La plie ïa ki booking bad ïa ki jingtip ba kham bniah, wan sha ka Frank Motors Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ki MDC jong ka United Democratic Party ha ka 20 tarik u Nohprah 2023 ki la dawa ïa ki bor ba halor jong ka party ba ki dei ban pynshitom ïa u MDC ka Nongkrem u Bah Lambor Malngiang hadien ba u la ai jingkyrshan ïa ka Executive Committee ba la ïalam da ka National People's Party ha Khasi Hills Autonomous District Council. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u nongïalam ka Parliamentary Party jong ka UDP, u Bah Titosstarwell Chyne u la ong ba ka jingïalam ba kyrkieh jong ka Parliamentary Party ka la rai da kawei ka sur ban thoh sha u President ka UDP, u Bah Metbah Lyngdoh, ba dei ban pynshitom pyrshah ïa u Bah Lambor Malngiang. Ngi la ïohi mynnin ha ki lad pathai khubor ba na ka liang jong i Bah Lambor i la declare openly ba i la ai ka jingkyrshan ïa kane ka EC kaba ïalam da ka NPP. Ha jingshisha kumba nga la kren mynnin ha ki katto katne ki lad pathai khubor ba ngim sngewphylla na ka liang ka jong ngi ïa ka jingleit kyrshan jong i Bah Lambor, namar ba kumba nga la ong mynnin, tang hadien 24 kynta ba ka khyllem ka EC kaba ïalam da nga lane da ka UDP, ngi la ïoh jingtip ba sop sop i la leit ai ka jingkyrshan ïa kane ka EC. Tang ba ngim pat ïoh da kano kano ka jingthoh lane ba in declare openly ha ki lad pathai khubor. Te tang shu ïoh ïa ka, ïohi mynnin ka sngi, na ka liang ka jong nga, nga la ong ïa i secretary jong ka PP ka jong ngi ban khot ïa ka emergency parliamentary party jong ngi mynta ka sngi, ïa kaba ngi la ïakynduh ha kaba baroh ki MDC ngi ïa don lut. Lait noh tang i Bah Tinuel namar ba i don ha ka met ba koit ba khiah. Hynrei ngi la ïa rai, ngi shim kawei ka rai ba kata ka long ba ngi la thoh mynta sha u president, ïa kaba ngin sa leit ai mynta hi na ka party, ba u dei ban shim disciplinary action wut wut ïa kane ka jingleh jong i. Namar balei? I dei u MDC jong ka party uba i la pynïasoh sha ka party. Bad ha kajuh ka por ruh i la ïakhun ïa ka election MLA kaba dang shu dep da ka ticket UDP. Te ngi shim ba kane ka jingleh jong i ka long ka jingshet kylla ïa ka party, ka jingshet kylla ïa ngi ki para MDC. Khlem da kynjoh ktien, khlem pyntip. Wat la ka jingong ka jong i ba i shu leit ai tang ka support, hynrei haba la leit ai support ka mut hi ba i la mih, la kwah ban mih na ka party. Ta ka daw ngi marse ba kum ki MDC kiba don ïa ka nongrim, kiba don ïa ka principle, ba ngin neh bad ka party naduh ba ngim don shuh ka EC ruh, ngi la ïa rai lang ba ngin neh beit bad ka liang ïatei lane ka opposition. Te kum ki MDC kiba don ïa ka principle, kiba ngin ïeng beit ha ka nongrim jong ka party, ngi kyntu ïa u president bad ïa ki nongïalam jong ka UDP baroh kawei ba ki dei ban shim ka action lane ban shim beit kano kano ka rai ha kaba ïadei bad une u MDC. Ha ka jingïadei bad Bah Window ngan shu ong ïa phi tang kane. Ka dang don ka jingïakren, mynnin ka sngi ruh ngi dang don ka jingïakren ba na ka liang ka party ngin dang ïakren bad lehse kan sa don kaei kaei kaba kan sa mih ha kine ki khyndiat sngi halor ka jingïadei bad i Bah Window. Jong Bah Metbah mynnin u ong ba ngi respect i Bah Window. Ma ngi thied ba u dei uwei na ki senior party leader jong ngi, u dei ruh advisor jong ka party. Te ngi shim ba katu ka jingleh jong i Bah Window ka dei ka jingleh ba ha ka jingdom ka jong ngi, lehse ha ka jinglong emotion ka jong ngi. Na kata ka daw ngi dang reconsider hi haduh mynta ba ha ka jingïadei bad i Bah Window nga la ong ïa phi ba ka dang don ka jingïakren.